Presiden ka KSU Rimulyang usam labyang boy sangriang uloong baga jingslur jong ka sarkar Assam ban penbiet ga ki song penroi baper ha kaput ka West Khasi Hills kadai namar ka sarkar Assam kayo ya ka jingbamla ka sarkar Meghalaya ban the bat penpoi ya ki kampenroi ha ki shnong ka than langpi ya kani Presiden uloong ha bakranch kilat pathai kubor ha ka singi baar Hadien balawai ke jingyalang jong ki sautli ki bor sinshar shnong ringkat ki bor district kabla long ha ka shnong nongma ula kentho ru ya ka sarkar jela babalai ka ben batle meina ya ki shnong khaput ha ka jing shisha ka sarkar kala dei ban pet kerpang bat kener ki lat jingerap khnang ba kan long ka jing mentoi na ka benta ki pat ba nong shong shnong ha ka ju ka por ulama hamru ya ka sarkar Assam bakam dei ban pendik ya ki ba namar nadu menta ka jingya kran penbet pot daki ar sarkar kadang yat shakman berkadai lu haplen ka laban ong kadon ka SIR di kejungwan jongi sini ka por naskong ni deban ya ai kublai ru ni polok jongi badan na ka seng KSU ki bala simkhiai ka kambat ki bala pentip ru yangi ya ka ne ka jingja ba de ka khabai trik jong new benai ba ki polis ba ki officer na ko Assam ki lawan ban survey ya ka surok kumangi soto tila si bu na pi yang ne pi khamdon ha ta ka jaka ne tu ba don ki la yo kan ai yengi ka statement bangin soto ha ka no gur kom ki wan kai ka bangi soto sai ka long ba ka jingwan jaki kadai ka bakat san tamdan kuno ka jing pentip yangi ki badan apa nong stone lani yaki soda snong hangni agani ka snong nong ma but ngasong thu ba kung ginong song snong hidon hi ka jing ko skir lesi gadon jing song thut bagi wan kumta khamda pentip khamda song thu ka ai ka daw bagi wan ka jingwan jong hi hane kapol kadai ban ya pendong ya inquiry kai ka rukom baki wan balai ki wan ngin sa wat pat na koi baki jaka si min pentit ru sa DC jong kamrup ka ba ka dai masenda ban ngi te khani ko pon na kwa ban island ru ya pi tinong song sno pi sektor ka jongi te nim som na koi pathat kan sedia ru hakim kisau tinong ki jongi hinang perkharba itu ikam baru jong asam pilakut dan sebaladia terang pi menba pi ardas nem jong ka nem ardas cepo ki baleno hinang perkharba pilakut tang hantu andai mentapat sedang ban yukjat sadana jaka ke jongi ban pau yang tek itu bor jong ka ti sentena thadu menta na kalian jongi kisau tenong nong ma nong seorang nong moling nong molong na kapor ni dan jadi ngeteli pada sinong bangim ju sio koi buat kowe kalong jing na tengki kita sinong ba ikwa ban le asan ngai baru koi ikwa ban ya lek ya mekalea ke nim don ke dinya per aku akan penpa pun dia mat dong pi diberiu dong sorkan langi dei usorda dong karat ni Saudara Jokin, ini dia tahu kata, anda nampak tadi di Malang, dia langsung separah, aduh muta, baru tahu senang indon ke dia Timur, indon ke dia terlihat yang baru, Jokin ini tahu ke dia senang, dengan satu dokumen, abang ngapain, jadi para saudara Jokin, badan hukum kan kemudian ke dia terang, si bon di Juruna, Kapten Jokin, si baru kali kapai, sepang di dokumen, abang ngapain, sepang di dokumen, wat kani ka por bang sangat api susti nak bentai jongi general ka sorka ka jongi kin treno e kani ka surok ka banalapi sedu seni daga tak surok ka babit babiang kin nong jenjang ada song kali ban poi kani ka nong jongi tingat nga nagalian jonga ngako aban persio hati ni kisamla boleh jongi bakinya pasal timur lah maki bor jong di Bangalore banja perkhat penpoi kaki no ia kena kesuruh ke jongi nalampi nomolong sene nang ba dibriu jong kaai
kunci mana ka polis kamtam ke bakamat kaki di doktor lan di kali kinong pang ni yo man poy pasok ken ha di jaka di rumah kumasa kerja di nakalian jonga nga kwa man persotan kata nama kapor kelengkop nga kwa man bacadan dan kiwe para sudah kan persotan Kira jadi sya kita development pakai dia undai tangga joka asam dari itu mencoba mekalia kunci school kunci di PSC untuk itu apa makiru kentit di kuat leksi asam di ni dong kita mesti baru kentit apa yang itu di kapala kesokan dan yang perhatian tentang kalian ini kamtam habang ilek iwan bayai hagilen di serok jongki asam itu orang dan kucing tut hablan di sini di sini abang ikit kumik bang ikit tamnya di marpa mati kelak dom kucing tut dan lejai tu yang di hakikat ini abang ikit kumukha rasyam ini abang ikit ya no kadang kucing tut kucing up begitu hagilen di yang serok jongki lamar ba kadai ka serok jongki hangki hapo kapasang de itu mungkin susir apa yang mungkin warna kadai kesinong jongki kadon hapden kesinong longma nong melong bat somarang ka somarang tang maru tang kawai kesinong kadon hapden andre babon sine shaden igaro idang hap pometria tang hune hapden ki bawan su wa ban jong dak cilok ini te ngirim wa kan ba kesokan asam tapi wan bandung kan hamne agisno ini Gania. Te abang so kita ni daga jingso kia anu kata-kata. But meno benai April ni dangwan hasno langpi ta ngambakla ni wan ban samkhau yang ki longjing longsen ki ba syak lingshop ang rio ban iso man anu kata-kata ba kendiat niyo ban sim bentalang lani ba ngindon bentalang ban pensingan haka ekasyon haka jinja jong ki pardo pasnam jongi tementa kadai kowe kabuk siar ini ba ngindon benta bat nang ni syak matu nagaliang kaseng PSU kandon benta bat ki pardo pasnam jongi te menne hanti haka por ba nagaliang jongi lang yong kali ni perkat bakal nanti ke sini kan dekat ni Pak Dai Bandung Surau. Teh haba asam kalau wan sorbe kumta. Teh nyak mudur ba simet mangan nyak mudur ba ladon kambek berpediang tak Surau joka asam. Nama ladangin pediang yang kata Surau joka asam. Kandon gaji pedkenya kata status quo. Hendrai ndak slow ya ka sur jong padba nakani report jong kini saut di sinong ngasamba nice status quo ngin pen kenya kini ki ba ro ba ka asam bat megale kila te na du menswa mangai i ka sur jong padba ngai i ka sur jong kini ki para do prasnam ki jongi ki yeng terlibat ki ong ba nai development nak asam mi kwa na megale te isa budon gurom dan hangi ni kwa ya i ba indra ya ka kubor ba kinong megalia kini kisau tu kinong ki kwa bandon megalia na duk mensua islam ba mensua haduk menta ba haduk kalau wei ba pnai lane haduk ka si ga jinya jong ki pan ba jong ki kisau tu kinong ki kwa bandon ko megalia ba kini kisau tu kinong ni na kalian jong isu lada kirai kuno kaki isukan daily karajo ni papa te sakawin ko berta balay usno dalenti mene ba iton iwe sama isu ni badon hampi ipet hayo langpi ila i shibun ba kisiyeng kisam bentuk lang kiwe jak bendreu ba bentuk hasi igaro hendrei ba kabasul ngo ba kalong ba hakayin jung ka prolog ni undon lai nama ka ka papenlong ya ka yu tau somla ba kayeng ka bde ko yeng ko abian bat ban de set la
tang ba tata sim le kalai hapo lang pi hap ban le ka efek ke jong Assam but mano ba pun kaya kan status quo ka dei ka sarkar ka jong Assam lada sim development na po Assam pi hap ban le efek na po Assam kane ka dei ka buit po jong Assam kumno pat klun ki jaka juni lingba ki scheme of health te nga sukumen palat bang yu slow na ki nik south traditional dagaway ka so dagaway ka jinya kali ilong ba nai development na po Assam Yêu kia làm gì bệnh bạc ada phong cái đấy, bạc thân thì vấn đề, bạc ngam phiêu đi ta đor, ya kasih nomor tahu, ya làm bệnh cũng như saudara, udang kisam lah, bạc ngasih nomor kit, ya kata apa, ngam tak bệnh bạc, ada tu thằng kiri ngasih nomor nasi long nari aku pun call, bạc ngasih nomor serem, kalau pak ini tip kabar balor, ngasih nomor kabar orang kam tamili besar, bạc di osi wal kiri, namta, pi aku sensam lah yang ki beri Inspire ka senyuk tak demi dengan semua dia patru ngau ya pi bala simcia ya kam patru Islam papila sentu ba pada plasna midon ke di kaba khantam tengah lo nasu pangnut ban kren bahang lo ban kren nama nasu pangnut ba ke jila yang ba senong sumarang hadin menga pun tak ui solang sumarang ngasu ban keli henry lah mi tinggal kaba dom nasu pangnut ya kene wong kumno wong kane ke sinong kala ibai ha ka sarkar Meghalaya balai kemtri ka surok haba kemtri ka Meghalaya ngin di mana ko ka sarkar Assam bantai di blok toping hangan area ini ong isora sinong jomo sumarang talong kanno sin pilabu application siapo ya department jomo Meghalaya ngalong pat julap ya pinga pedi ka dur seri yo pi banwan ni kedua di office jomo garun Meghalaya mo kata ka isya regala lap di bila tho sya ka application nangaro ngin ya senram lang ya kata ya pu application mo teh hadin bangayong bahkan niru ya percaya jo pakai dia keren bat mental orang yo dia percaya kata bat wong yang ala wong mental siwan diberi juga Meghalaya banyak keren diskus jadi mat tipung berun kamo dari wong yang kemdon kepor bat nama ro pihak kemisik pakai hitam ngam la dan dorka wong tan bat ada itu si yo sihat tentang yo berhak mo tentang teh kalau yo dari wat mengaruh yo jim din por dari baje dan met dari bulog ni por nam ta jimba ngin ye kedulang bagnya keren dia ke rengkam nang tahi ringat ko kipai ba bat ko kun samla ko ki sarkar pegam dengan action yang dong tanya ni ban ra le me ko hai kamera yang deputy chief minister ane chief minister ya ki ya demi yubi la jong khamat kat ne ki ya demi kham tam ni borlar area ni ban poi kham ploi development nang bang yubi kan scam kane ki mati majat jongi kasi hagane bat ngaro pemalam ngamchu shonenti snong ngap berabor na yak office klang isari hindu berabor hapo DC office kata ngado meka karam begitu ni tar pipi reken mau pipi baru kemudian skor ngai pipi skor ini trelang na kapor skor banwan ra ini ba banwan ra kala ban pernah ke dong ban pernah ke jaka ban pernah kasih ini thank you seprang katang ini tim kiat ngakip ko yang pipi baru kublesi pun kublesi hajar ko kalian jongi pun ka TSU aba nila yo ya katu kejing tip ya ka bana kalian jong ka sarkar Assam kalawan ban sorbe ya kane ka jaka hapo jong kane ka dong ka than ka jongi hang ni hapo nongma bat kiwi ki jaka ibadai hapo jong ka Meghalaya ti naduk menin ka sngi na kalian jong kaseng nila lej ban bu ya kijing pentim ha po ate hanong stoin jong DC nre menta ka sngi ru ngiwan hang ni ya ka bang ko ban ya kendu ya ki paradok ki prasnam lajong kumno bagi long kumno bagi snow kumno bagi kendu bat ngilayo ru ban yakren sibun ki hapo jong kane ka jaka ka bangi ngidon lang hang ni kapor ka pementa bat ka wei ka sur ka ba kibriu jongi hapo jong kane ka dong ka than ka long bet ba nakapor sa kapor ya kendu ya kita gijing ya kendu ya kata gijing syak pendek ya kendu ya kata gijing syak le donbor ha ki wei pat ijat ben riu mo kum ka Assam rei ke ka bangi ngilap nak kalian jui kum ka sen ngidap da ka jing sulung mensim kadang ngisngap ya ki baro ki ba ki briu jongi para dok para snam ki kendu ha kani ka jaka ya ka ba ngila ban ong ba kide ki briu ki bada i sisa ya ka bri nyotram kide ki briu ki ba hendu sisa bat ki briu ki bada erang sisa ya ka ba nak kalian jongi menta ka ngilap ba kasur ka hikmat ka jongki ka long ba
kikwa ban yo no mentah hi ya kasurap kasur ka bahakmat ka jongki namar ba kila ya kendu ya kita kijing jongki ban leng hakiyo kihan khamtam ha ke jingpang ki jing stom ki bobun hi ki paramen sim ki du no tang ha siteng lenti nakadaw ba ke jing bombiang kasurap bat ngilalap hi dalam ke jongki khmat habang iwan poi ha ke jaka khamtam lada kaslam khamtam ha ka por liur kalong sia kasurap ka bom la ban yai te teng hoi ni haban keno ru ya ka sorkar ba kini ki baro kide ki jing bom sut nyo jong ka sorkar Meghalaya kade ke jing bom khen snap jong ka sorkar Meghalaya nakata kadaw teng ni haban yo perkhat ba kade hok ya ka sorkar Assam ya ka ba kakwan ban sim kabu ha ka ne kalenti kawan ban sim kabu ha ka ne dor namar ba ki yo ya ki jinglong jenjar ya ki jong terkhong ya ki jing kendu jing jong ki parado ki parasnam ki jong habang i phai ha sau dong sau kun tang ka jing syak khang lat sudah nama ba don surok khamtam ha kini kisngi ki ba menta ka surok ka dei ka we ka lat ka lenti ka dei we budlum na banta ka jing jong ki parado ki parasnam ka jong i kumtan na kaliang jong i kum ka seng ha kini ka por ka long bait ba ni kentu ya ka sorkar bakan klet no shwa ya kata ka jing penbit ka jong phi ban ong ba phi penbet kani penbet ya katai na boro arteli ki jela ya ki school da ka pitei ya ki hospital lane lada pi ya ki surok ru le se ka dei ka we ka benta ka ba ai men sim ya ki briu jongi hapo jong kani ka dong ka than ka jongi ka ban ka jing kali ka ba hakmat du kamut ba balai ba hadu kat ni ba PPE no ben ya ki briu ki jongi hapo jong kani ka dong ka than namar ba ha ka jing sha pi haban pet kham kerpang ya ki parado ki parasnam ki badon ha kini ki jaka ki balong kaput namar ba maki ki don hapdeng ka jing songsir hapdeng ka jing linga hapdeng ka jing pisa henrai balai pat baka sorkar PP1 pendik na kapor sya kapor ngiru ngilong ki ba lapen kre namar ba ngimla ban sya bat ngimla ban supet ya ka jing wan le don bor ka jong pi te bat kunjuru ni ai men simru ya la jong ki briu ki jongi ha kani kapor ba nakaliang jongi kum ka KSU ni don bet hasenda jong pi kum bangilai kren hapo ka meeting ru bangi ni don bet hasenda jong pi la ha kamit la ha kayong la ha basai ha basit ru la da pidon kam yang ha ka do kapor ni kloi banwan hang ni ban senran pi la ngi haban la ngi haban poi sya ka ba ni haban ya snam ru kata ka dei ka kamram ka jongi namar ba ni ngimla ban ong ba ni haban sya yuron lane ban supet ya kata ka jing sya nyon lane ya ka jing sya knyot jong ki wepat ki jaj ben reu ya la ki jong ki parado ki sir hapdeng ka jing linga hapdeng ka jing pisa henrai balai pat baka sorkar kada penslim ya kilat penroi hapo jong kani ka jakak ka jongi henrai bat ha ka ju ka poro nakaliang jongai kum ka seng ni kentu ya ka sorkar Assam ro ba kim dei ban wan pendik lane ban wan le kanu ban pensir ya ki briu ki jongi namar ba hadu mentahi kadang don hapo jong ka jinge penbek habro arteli ki sorkar te nakaliang jongi kum ka seng ni kren da ka basai ba ngi long rengkat be ba ki briu jong ka dong ka than ka jongi jong ki parado ki parasnam te lada PP1 pendik na kapor sya kapor ngiru ngilong ki ba lapen kre namar ba ngimla ban sya bat ngimla ban supet ya ke jingwan le don bor ke jong pi te bat kumjuru ni ai men simru ya la jong ki briu ki jongi ha kani kapor ba nakali jongi kum ka KSU ngi don bet hasenda jong pi kum bangilai kren hapo ka meeting ru bangi ngi don bet hasenda jong pi la ha kamit la ha kayong la ha basai ha basit ru lada pidon kam yang iha kadung kapor ngi kloi banwan hang ni ban senran pi la ngi haban la ngi haban poi sya ka ba ngi haban ya snam ru kata ka dei ka kamram ka jongi namar ba ngi ngimla ban ong ba ngi haban sya yuroj lane ban supet ya kata ka jing sya nyon lane ya ka jing sya knyot jong ki wepat ki jaj ben reu ya la ki jong ki parado ki parasnam jongi te ka kruwa ka ba syai hi ka mut ba kumbanga ban biang sa sisin ka mut ba balai baka sorkar Assam ka kwa ban sim kabu lane kan penbi dakum ni dakum tay ki briu ki jongi namar ba kadaw ka ba hakmat do komod ba ka sorkar Meghalaya kale klet palan bat kala ino kun suet palan ya kanika
jaka bat ya kani kadong kathan ka baki ki parado ki parasnam ki jongi ki ya kendu na kasngi syakasngi tangkat ne kulai sibon